bynta ban plie lad lem ïa ki paidbah nongshong shnong ka West Khasi Hills District, ha kaba ïadei bad ki lad jingïarap ban phah sumar khmat, ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement West Khasi Hills District ka la pynlong da ka Free Eye Screening Camp ha kiba bun ki shnong ha West Khasi Hills District. Ïa katei ka screening camp, ka seng ka la ïoh ban pynlong hapoh ka shnong Tihsaw Nongstoiñ ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka dorbar shnong Tihsaw, ïa kaba la ïoh ruh ban pynlong mynta ka sngi hapoh ka ïing dorbar jong ka shnong. Lyngba katei ka Free Eye Screening Camp, ki paidbah ki la ïoh jingmyntoi ha kaba ïadei bad ki jingdonkam jong ki, kum ki dawai bad kumjuh ki ïit khmat, ki lah ban ïoh ha ka dor kaba marshiteng na ka dor ïew, bad kito kiba la don jingshitom ha ki khmat na ka liang jong ka seng HANM kan sa ïalam ïa ki sha Guwahati bad phah sumar ha ki doktor. Tangba ba ïadei bad ki ïit khmat. Ngan hangne ha Tihsaw. Ha? Apa ni patak senau rai dah. Te ha kaba ïadei bad ngi na ka liang jong ngi ka HANM jong ka West Khasi Hills, ngi la sdang ban trei na bynta kane ka free screening camp ïa kita ki khmat kaba dei hapoh West Khasi Hills jong ngi. Ngi la ïoh ban sdang naduh 10 tarik jong u bnai ba 10, November, 2024 hapoh Umiam. Te na ka liang jong ngi, ngi la ïaid baroh ki shnong kiba ngi la ïaid kumba ki 20, 30 tylli ki shnong. Te mynta ka dei hapoh shnong Tihsaw kaba ngi wan leh, te hooid ngi ai khublei ïa u Sordar ba la pdiang ïa ngi da kaba sbun, te ngi la ïoh ban sdang ïa kane ka program mynta. Te ki jingïatrei jong ngi bad kane ka company ka dei Guwahati. Te na ka liang hangne kim don ki doktor, ki don tang u biometric, u peit ïa ki khmat. Te ki specialist doktor ki dei hapoh Guwahati. Te na ka liang jong ngi ka seng lada ki don ki katto katne kiba pang ki khmat, ki bym donkam ka ïit khmat, kim lah shuh ban deng ki ïit khmat, ki hap ban leit phah sumar sha Guwahati. Na ka liang jong ngi ka seng ngi hap ïalam ïa ki ha ka por ba ngi la dap 15 ngut ki briew. Te mynta ngi la jan dap 15 ngut, ngin hap ban ïalam ban leit operation hapoh Guwahati. Namar kane ka kam na bynta ki khmat khnang ba kine ki paidbah jong ngi kiba shem shitom ha kaba ïadei bad ban leit phah operation ïa ki khmat, khamtam ban phuid, ban pynkhuid. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi hap ban ïalam ïa ki khlem kano kano ka jingsiew. Lait noh tang ka bai bam, ïa lade shimet ki hap ban lut. Hynrei ka bai kali, ka bai operation bad ka bai leit ka bai wan jong ki ka, na ka liang jong ngi ka seng ngi kan ka jingkit khlieh, kano kano ka jinglut.